Long Press Club namar ka jing shim menta jongki ha ke jing yako ba pher balapan long ha ka ne ka jing rakhe ka bala ne shi tayo ka ba pen paw ya ka benta ba kong san jongki nong pathai khubor ha ka em lang sa lang bat ka sin shar pai ba. In their context, we should also respect the culture and also the language and understanding the people of Meghalaya. At the Meghalaya Media Bit, one clear takeaway was report with people, not just about them. This is very, very important. That is an ethical commitment. It also a democratic one. Trust, it is the invisible infrastructure of democracy. Meditating in democratic system, we know that there is a road, there is a building, there is everything. But until unless trust is there, it is very difficult because many people, even if they see also, they pretend as they do not see. Ka Central Agricultural University Imphal kalapan long ya kajinga lang bat kinong tho khubor ha College of Agriculture Kirdem Kulai Campus ha shwa jong ka Regional Agri Fair arhajar arpusan kabla bu ban long nadu ka khat nyau tarik ha do ka khat khandai tarik unai wieng arhajar arpusan ha kani ka yo kin don nyau pusaw tuli ki stall ki ban pin inam ya ki FPO ki kin hun rep badang thamai bat kinong seng kam la jong na ka leng ka than chate la mi ngi jong kari India harangkat pratli ki rinsan pen inuksa bat shipotli ki dukan bam lakmi iba on yashim benta da palat shi hajar riu spa ngut ki nong rep bat ki nong don benta ki benta ba kong san ki kintup ya ki riutli ki technical session ki jingya ko pen inam kom ya ki kso ki sentio bat ki jhur bat ka business and investors meet katmu ban kintio ya ka rep karyang ki nong seng kam lajong bat ka jing penyaso ya ki yo. Katamasa Shillong Cherry Blossoms Festival metaus nem kala ai burom ya unong ruai ba paunam ka Assam uzubin gak. Lapen long hakajaka ba pu kiding cherry kani katamasa kala rakhe ya kapateng bane jong ugak bar ka jing wanra jing kala jong u hakajing ruai hakathan chate lami ngi jong kari India. Kikin hun tem bar kinong ruai kila ruai ki jing ruai ba paunam jong u kiblapen kan mau biang ya ki pat ba shapang jong u. Bun na kinong kirshan jong u kibla kirshan ya u ki post nem kila ya ruai lang da ka jing ya tali ka bas ngau melung ka ba pen pau ya ka jing ya day ka ba jeliu jong ka kolshor ka ba ya day bat uni unong ruai ba iet e. Ka Mission Smile balapan long ha Dr. Norman Tunnel Hospital hapo ka scheme Rashtriya Bal Swasthya Karyakram RBSK kala yarap shibun ya ki long yeng na baro artli ki district katana East but West Giant Hills balapan long da ka District Early Intervention Center West Giant Hills District kani ka program kala long ka ba job ban pinyo biang ya ka jingphu samrakhi ya ki babun ki nong yo benta tong nyakmi halor kani ka khubor. Haswa bandung sa kamera puit abu swai ki kawe kamera platip kong kachai live kani kamera kade ka belasna kepang nak benta ban bu ikhna ki ban chale ya surgery ka baya de ki bakat kermiang sentur lani ki bakat ke benta ba sajong jong sentur kalong ka bakar pang ban ya kamera kalong ka jaka jong ka jing shania ka jing su kna pat ka jing slor te I kami be pa la dakat waman le mhoi no bu ongi wa bu ublai na Kau bu ublai lani le dekat wa em le hap sumari ide I em kam. Te kubor kwa uong ye kibe kipa wa em kam ini jat kam ji kes was nyob ha phi usumari ye kon yong phi de phi. Sedang siang dok jikir meni agaman tholat ini kon yang le biang sajisian. Dalang bagan di office yang ka di EIC. Teman kemen nama wa Kam gini man kira stom sket kinem tau pai ba kecing meja yang ki yo pai ba man chim kias ki dei kam yang ki jing meja yang ki ya iki bro moling back office yang kita man yo ini jing tip wan kan nika man dau man phon gi nga mo hiti por ngam tip nei ba wa tip yu phon nga le am tip a ta phon gi nga ta ong gi ina po ga di EIC office ma kong ta ong ha ta ong gi kali ki sai ko khona Pit emi mau ke kon piu kam tew man ong em hi teman ong givan saya ni cho office hadim la dable surgery yakin
nong pang la pengkerja dak kebo sumar bah bat pikir bah ra eki hak kamra belabu kerpang hadi kejing sha sumar ya kani kejing pengkerja la penbek kerpang ban penyo ya kapor ke bakong san ke balai po minit nak benta ban pet penya bat kejing yai kmi bah ban pentikna ya kejing long sngan bat kejing kot jing khia jong nong pang hadin kejing sha sumar lada bin pi sumar I doktor na ko ti wan hini ha hospital jwai ne ongo hari hini thanang jan yanga te nang kumen chu chu on te han man wan no hitus ni mani klam gi nga te phun gi nga te ongo to lai yo lai be on phun gi nga ongo lai be on te I ni doktor pasa kam wada snow lem gi nga da I hublai boribu te sia komen wa da kandi tali kisnem yang te sia komen hadun men gawi tu kusngi spau tering de yo wan he ni ha normal tonel hospital de yo aging sumar ka te yo le kajing sumar man egi kajing sumar go bha go mien kajing sumar go yo sung e kublei le yagi doktor yang ga mission smile go wan ko ti yo kajing sumar yang ki chim khiagi o sumar bad hadin wede dep sumar le chim khiagi wo pach wo sumar wo soli ga khan ga yang Hakasi bobot ka kunhun melatip dak mobile health team bakun tup ikinong tray ka DEIC bad I doktor ki yai piteng man kmi bnya ya ka jinglong jingman bad ban yarap ikinong pang ka jing tmu jongki ka long banya senlok bad kinong pang hasua man penlai no ya ki bakin lek phai pat shala kishnong the role of our BSK and DIC team will be we have scheduled a post-op post-op follow-up camp at the DIC Center on the 21st of November 2025. The Mission Smile team itself will come and visit our center and we will screen. We will check for the wound healing, we will check for any infection, we'll check for everything. So based on that, then we would again do another follow-up after a month and followed after that after 3 months. So that is the procedure. Yes, we still need a lot of awareness. We still need a lot of support from the public to come forward. So hoping this first step, this first camp in July will actually bring the parents on their own, come forward on their own, so that because to have a camp at your own hometown is very, very much convenient instead of traveling out of station. Kidon kumbalai pingut kikena na baro artli ki district Katana West but East Giant Hills kibala sya suma na kajingkat ka remiang sentur bar kebenta pesa jong jong sentur ha screening but surgery camp bala penlong ha Dr. Norman Tunnel Hospital na do ka spotrik ha do khalai turik nai wiang arja absan na kini kendai teliki kies kibakat remiang sentur baka sa teliki kies kiba kar kebenta pesa jong ka sentur na West Giant Hills kat ba ha East Giant Hills pat kidon art teliki kies kibakat ka remiang sentur ban riut li kibakat na kebenta pesa jong ka sentur. Mentapat nginya pai shiki khubor na ka than shti lami ngi Hakaling khu si kha jong unong ruai but uriu pau khmat jong ka kolshor ubala khlat no dangshen uzubin gak ka all Assam Students Union AASU ka lapan long ya ka jingya kop draw dur ka ba shongkun ban rakhe ya ka nam bat ka burom jong u lapan long ya ka ne da ka jingya shimbenta ka ba shirhem hakali ka sngi la burom ya ka pateng jong ugak bat ki den jat jong u ya ka lawe jong ki samla hakaleng ka Assam u Chief Advisor u Dr. Samujal Bhattacharya bat u President ka AASU kilaydan rengkat hakane ka jingalang ka bapen I ya ki dur bat ki jingdro bala penshong nongrim na ka jingruai bat ka jingim jong ugak Ka Menteri Ketenat Pelatengka jong ka Sarkar Pedeng ka Nirmala Sitharaman kala pli ya ka projek Samarth ka balong ka jing sedang na ka benta ki samla puli ban penroy ya ki jingmut jing perkhat ha ki AI ki robot ki technology bat ki tiar digital ha NIELIT Kohima
ka projek katmu ban pen ko bor ya palat shilak ngut ki samla pule lai hajar ngut ki nong hikai bat san spa tali ki skul hakeleng ka than chete la mi ngi haus nem ar hajar apupra haka jinglet jingo ka jongka ka sitharaman kala ple perda ya ki tiar ai jing hikai ya mer jingmut bat ki samla pule bat kala let jingo ya ki jaka pen inam ya ki jing pen wandur thamai bat ki AI lab kala banjur ya ka jing penyaso ya ka AI ha ka rukom ai jing hikai ha ki skul bat kala yaro ya ka jing persang jong ka ken hon tata ha ka ba penyar ya ka jing tmu jong ki semiconductor bat ki jing tibet ha ka than mentapat nginya pai syaki kubor na kelengkari Menteri Ketenat Union Information and Broadcasting Ashwini Vaishnav bat Menteri Kena ke Sarkar Pedeng Dr. L. Murugan kilai shibmenta hagajing rakhe ya ka National Press Day arhajar arpusan hanong ba Delhi hakani ka jingalang la yo ru ya ka jing donlang ka chairperson jong ka Press Council of India ka Justice Ranjana Prakash Desai habakren chikilat pathai khubor Vaishnav ulapen ksan ya ka benta bakongsan jong kilat pathai khubor hakasin shar pajba bat ulapen paw ya ki jing donkam banya khun persha ya ki khubor hamsaya bat ban long ki babit ban shania ulai khuble ya ki nong tho khubor bat ki reu shampang hakilat pathai khubor hagani kasngi सबसे पहले नेशनल प्रेस डे पर कंप्लीट प्रेस एंड मीडिया के जगत में जितने भी काम करने वाले हैं जितने भी लोग जुड़े हुए हैं उन सबको मैं बहुत बहुत हार्दिक अभिनंदन करता हूं, बधाई देता हूं। प्रेस का जो रोल है हमारे डेमोक्रेसी में बहुत ही महत्वपूर्ण रोल है, इसीलिए आज नेशनल प्रेस डे पे मिस इन्फॉर्मेशन को कैसे काउंटर करें, प्रेस की क्रेडिबिलिटी को कैसे स्ट्रेंथन करें, उस थीम पे व्याख्यान रखा गया था। Menteri Rang Badu Jongkari Narendra Modi ulalet jurip ya kajaka yang bullet train has Surat Gujarat hakaba ula jurip benia ya kajing tray ke badang yat syakmat bat ulaya keren bat ki engineer bat ki nong tray nadu ka robotic welding hadu ki jing pej benia batikna da ki engineer ki dekhot jongka ken hon ki lapen I ya kajing IT jongki pan pen state ya kanika project rel Modi ula yaro ya ka rukom tray kam ka jongki bat kintu ya ki ban penya chaprang ya kajing tray da ka ba pen ksan ya kajing kala ka ka bullet train ka wanra haki jing tay bat jing ya day jong ka India. Vice President Kari CP Radhakrishnan habakren hagajing rakhe ya ka Audit Diwas arhajar arpusan hanong ba Delhi ula yaro ya ka Comptroller and Auditor General jong Kari India kabla penne ya ka kerdan ka bahakli do jong ka jingket kli bat ka jinglong khoj haka pisa pajba da ka ba jer ya ka CAG kum ka nong yada ya ka pisa pajba ula pen ksan ya ka benta ka ba kongsan jongka ban pentikna ya ka jinglong hok bat jinglong janai haka jing sinshar ula pen pau shu ya ka jing donkam ba yai beteng jong ka CAG haka ba pen urlong ya ka jing yo I jengai jong ka ri ya ka Viksit Bharat arhajar sa punyo kamtam haka ba kentieu ya ka jing penyat bet yai renti bat ka jing penyat ka basai Haka India International Trade Fair ka basau pusau ka Digital India Pavilion ka kring ya ki pajba da ka jing pen inam ba itanat jongka ya ka jing ya linti jongkari sya ka jing kala haka liang ka digital da ka ba pen paw ya ka jing tmu ba kongsan jongka e-governance kum ka DigiLocker ka umang ka My Scheme ka Aadhaar bat India Semiconductor Mission ka pavilion ka pen paw ya ka jing pen ko board jong ka sarkar na ka benta ka jing syakri pajba basngan baken thop lang bat basai Kinong wan jungok kai ki mat hi dalade kumno ka umang ap ka penyaso ya kinong shong shnong syapalat arhajar shispa tali ki jing syakri hakeleng ki arspa shipho tali kitanat haki arphulai tali ki ktien ka bapen sup ya ka jing yo I ya ka jing syakri sarkar Mentapat ngin pai syaki khubor na keleng ka perthai Presiden ka Russia Vladimir Putin bat Menteri Rang Badu jong ka Israel Benjamin Netanyahu kilapan long ya ka jing Ukraine ka babnia leng baka phone banya Ukraine ya ki jing jia hakathan Middle East kinong yalam kilapan le jingmut ha ka jing te kular ban sange thma ha Gaza ka jing pelat markeliang ya ki basha set
ke program nuklear jong ke Iran bat ke jing persang ban wan ra jing suk ha Syria. Kajing ekren ka wan haswa kajing tap vote ke bakongsan jong ke UN Security Council halor kajing yakun ke Amerika bat ki rai jong ke Russia ha ke biadai bat kathan. Kari Britain kelapan benar ya kejing pen kela ke bakrau jongka ya ke polisi ai jaka ri tengen hakani ke juk thamai beminta da ke basim nuksa na ke rukom terekam jongkari Denmark. Ka sarkar Labour haba jubab halor ke jing nang kieu ke jing penbor na ki dekot ke seng reform UK kelapan klan ya ki kendon buhai snong kamtam ke jing elek persya ya ki liengrit ki bawan na kari France. Hapo ki kendon bathamai ka Home Office balalam khmat da ka Shabana Mahmud kan wengno ya gejing kirshan kat kum ka an kum ki jaka sa bat gejing rap pisa na ka benta ki nong wat jakari tengen ki bala bantrei Henry ki jiet ban om trei lane ki tu ki ba pen Kenya ka an. Ka United Nations Security Council kan tep vote la syai kesngi halor ke jing temu ban kirshan ya ke jing temu jong u President ka Amerika u Donald Trump ban wan ra jing suk ha Gaza ke badan arpo tali kimat ke jing terwa ke baken thop ya ke rukom sange thma ke jing pelaj markeliang ya ki basha set bat ke jing thaw ya ke kin hun sinshar na ke benta ka Gaza ke bala ban long hapo ke jing penya jong Trump. Kabinta bakongsan jong kajing tmu kalong kajing pendankam shipor ya ki shipai ki bayada ya ka suk kasan kabaken thop ya ki shipai Israel, Egypt bat Palestine ki badang shusha hikai. Katba ka Amerika ka khmi lenti ban yo ya ka vote ka ba omduna ya ka khandai vote ka Russia bat ka China ki la penpau ya ka jing persha Henry ki la ban kiar nak ba pendankam ya ki jing mana ki jongki. Mentapat nginya pai sa shiki kubor ya lekai. Ka Pendeng Umyong District Sports Association kala play ya ka Mairang Champion Cup Arhajar Arpusan hakas ngisat jan Hamadan Dom Maulum Pendeng Umyong Mairang. Kani ke Limpung ke batmu ban sandur ya ka kam ya lek kai football jong ki samla ka than ka don pratli ki kinhun mar Southly na ka Mairang Super League bat ka First Division League. Hakas ngi play la sakhi ya ka jingele kai ka ba itanat ha ka ba ka thangmau SCC kala job da ka sat ya ka lamlentoy SSCC da arko la iwe kat ba ka tengri SCC kala penrem ya ka mission SSCC da ka batam ya ka ladu jong ka Mairang Super League da arko la iwe la penbernia ya ki nong pet kai da ki jingele kai ki ba itanat bat ki ba ya khat ka blakmi lenti ba ka jingele kai ka ban sawanru kin long ki ba itanat. Ka Intercollegiate Youth Festival Cum Games and Sports Meet ka Bakandai, kelas dang haka Khatsantrik Unaiwing, haka College of Postgraduate Studies and Agricultural Sciences, hapo ka Central Agricultural University Imphal. Kade ka Limpung Balai Sngi kala lumlang, yaki samla pule, na ki khatlai tali ki jaka pule, ha agriculture, haka lengka than chete la mi'ngi jongkari India. Hagajing play ya kadi ka Limpung u Vice Chancellor ka CAU u Dr. Anupam Mishra ula yaro ikinong ishimbenta bat penslur yaki banyai beteng banting shan hagajing puli ya ka agriculture. U Professor Dwipendra Thakuria u badai udin jong ka College of Postgraduate Studies in Agricultural Sciences ula penpau ya kajing kongsan jong kadi ka Limpung hagabawan ra ya kajing yateli ka Sapkapong bat kajing penroy bapura hapadengi kena school. Today we are celebrating a 3 days youth festival. It is 9th CAU Intercollegiate Youth Festival cum Games and Sports Meet 2025. And this is a 3 days event where 5 different events are happening. And every events here starting from debate competition, quiz competition, literary, then fine arts, games, sports, all other activities are happening, and this activity every year we are doing across 7 hill states on rotation basis, and this year in Meghalaya College of Postgraduate Studies is conducting this youth festival. Ka South Africa kala job da live ho run persya ke India ka jingile kai test beningkong na ki artli ki jingile kai test series kabla long ha Eden Gardens Kolkata
haba be ya katong ka bashispa arpusau ke India kala sha penhap lut baro ki wicket batla banti tang khandai phulai ran hadien bakila hap banyele kai tang shiphongut hadien bau captain ka kinhun u shupman gil ula shong that no namar ka jingmen saw ha urendang hashwa ya kani ka South Africa kala sha penhap lut baro ki wicket batla banti shispa san phulai ran ha ka innings ka baar ha ka ba utemba bavuma ulala banti san pusan ran klem de sha penhap mentapat nginya pet ya ke jinglong jingman kasun meneng hak keleng ki benta jong ke jela. Hatura kajing kreat kalong khatnyo degree Celsius bar kajing shit kalong arpusan degree Celsius kajing ngam ka haw matakas ni kalong nyo phulai na kashispa haba phai pat chanong ba shilong kajing kreat kalong shipo degree Celsius bar kajing shit kalong arpuwe degree Celsius kajing ngam ka haw matakas ni kalong riu khandai na kashispa kadba hajawai pat kajing kreat kalong shipo degree Celsius bar kajing shit kalong khat ar degree Celsius kajing ngam ka haw matakas ni kalong riu na kashispa ka sun meneng kan rang hatura Shalong bat jawai. Shwaban poy siya kabakut jong katup kubor niya pe biyang sa sisiya niya kimat bakong san. Rakhi kanong ba Shillong yaka National Press Day arajar arpusan siya penkop burom kidukot jong ka Shillong Press Club daki kusnam. Penkrek ka Central Agricultural University Imphal nakabenta ka Regional Agri Fair arajar arpusan hakerdem kulay campus. Lakin maburam ya uzubin gak ha Shillong Cherry Blossoms Festival arajar arpusan daki jingruai ba penlong mensiam. Larakhe ya National Press Day arajar arpusan hanong ba Delhi banjur Menteri Keterangan Information and Broadcasting u Ashwini Vaishnav ya kabenta bakong san jong kilat pathai kubor hakasin shar pajba Bat dalai pauran penliam ka South Africa ya ke India hakajingile kai test ka baningkong ha Eden Gardens. Diparlok katung ila poy siya kabakot jang katup kubor jungi mitaka janmiet hado bang dia siyambiang bat pila siya kasni kublay pi baro.